Kumba ju leh man la u snem ka HYC Malki Circle, mynta u snem ruh ha ka 7 tarik Nohprah ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 27 snem u Bah Bull N Lyngdoh, bam kwai ha dwar U Blei, da kaba buh syntiew ha u Mot Sahnam kaba don ha Malki, Shillong. La pynlong ruh ha kane ka sngi da ka jingïalang bad ka jingsngap jar ba shi minit kum ka dak ka jingburom ïa une u riewkhraw uba la ïeng skhem ban ïaleh ïa kiba bun ki issue jong ka jaitbynriew, kynthup ïa ka ILP, haduh ka sngi ba un khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la don lang ruh u Bah Robert John Kharjahrin, uba dei u President ba rangbah ka HYC, Bah John Lyngdoh, President ka HYC Shillong City, nangta ka Kong Ampareen Lyngdoh, MLA, Bah Fantin Joseph Lakadong, uba dei u MDC, ki bahaïing hasem u Bah Bull N Lyngdoh, ka Seng Longkmie Malki, bad ki dkhot jong ka seng na ki unit bad ki circle bapher bapher. Ha kane kajuh ka sngi, ka HYC Malki Circle ka la sam ruh ïa ki khusnam sha ka kynhun ïalehkai mlien kaba dei ka lahduh jong ka lympung ïalehkai futsal. Ha kane ka pateng kaba mynta, ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ïeit jaitbynriew ka la lip na kiba bun ki samla. Lada ngi kylli ïa kiba bun shaphang ka ri bad ka jaitbynriew, kiba bun ki sah ha ka lyngngoh. Kane ka dei ka nongmuna kaba ngi ïohi ba u Bah Bull u ai sha kane ka pateng kaba mynta. Wat hapdeng ki jingeh, wat hapdeng ki jingjynjar, wat hapdeng ka tyrha kaba u mad, hynrei ka mynsiem ïeit ri kam shym lip na u. Bad ai ba kane ka mynsiem ka jong u Bah Bull kan ïai don, kan ai mynsiem ïa ngi bad ïa ka pateng kaban sa wan. Bad lada ma ngi iwei pa iwei, lada ki samla ki jong ngi ki don ïa ka mynsiem ïeit ri, ïeit jaitbynriew, kata hi ka lah biang ïa ngi ba ngin pynim ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ngi ki nongshong shnong jong kane ka constituency ngi nang ïai kynmaw ïa i Bah Bull. Nga khlem ïoh opportunity ban trei bad i Bah Bull. Tang ba kum ka MLA kaba bud dien ïa ki kam pynroi ha kane ka constituency, ka ju don kata ka jingkynmaw ïeit ïa i Bah Bull. Bad haba nga peit ïa une u mawnongrim hangne ba ki ong, ha ka saw ka sian ka ri, ksan rympei, jop dorbar, phi, kata ka jingthoh ha utei u mawshongthait jong kane ka memorial kaba ngi ïohi hangne, u kren shai shaphang une u samla rangbah uba hapdeng jong ka jinglong uwei na ki dkhot jong ka sorkar ha kato ka por, u don ka courage, u don ka jingbahkhlieh, u don ka jingkitkhlieh ban kren ïa ki mat kiba donkam ha kito ki snem. Ka long ba sngewtynnat ban ïohi ïa ki HYC naduh ka Malki Circle, i Bah Frankie, i Bah John, i Bah Kharjahrin, kiba don hangne ban kynmaw ïeit ïa u jong u nongïalam. 27 tylli ki snem ki la leit. Bad ban da dei ïa kiwei, lehse kiba bun wat ki trai ïing ruh ki la klet ban leit buh syntiew ha lum jingtep. Hynrei u Bah Bull Lyngdoh uba la im bad uba la khlad na kane ka pyrthei, wat ma ngi ki bym pat ïohi, wat ma ngi ki bym pat ïatreilang bad u, ngi dang kynmaw ïa ka. Namar balei? Ngi kynmaw ïa ar tylli ki jinglong babha jong une u khlur ka ri, jong une u riewïaleh jong ka jaitbynriew jong ngi. Kata ka long nyngkong duh ngi kynmaw ïa ki ideas jong u. Ki riewstad ki ong ba ka ideas lane kata ka saiñ pyrkhat jong u briew kam lah ban shah jop bad kam lah ban shah set byndi lano lano ruh em. U kuli, ka ïing byndi bad wat u tyllai phasi kim lah ban pynïap noh ïa kata ka saiñ pyrkhat ha u briew lane ïa kata ka ideas. Ïa ka met u briew phi lah ban siat, hynrei ïa ka saiñ pyrkhat jong u briew da lei lei ruh em phin ym lah ban pynïap, phin ym lah ban kdiah bad phin ym lah ban ïalam bakla. Ka HYC ka don hangne ban rakhe, ban burom bad ban kut jingmut ruh ban ïakhun ban ïaksaid na ka bynta kane ka nongrim kaba une u riewrangbah u im bad ym tang u im, u ïap ruh na ka bynta kane ka ideas bad na ka bynta kane ka saiñ pyrkhat. Bad kata ka saiñ pyrkhat ka jong u ka long ban ïakhun, ban pynneh pynsah bad ban kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ha ki liang baroh. Kiba bun na pdeng jong ngi mynta, lada ki samla kiba dang pule, la ki samla kiba dang ïalehkai sport, ki samla kiba don ha ki kam ki jam, ki nongïakit ïabah ïa ka lyngkor ha ka synshar khadar, ki nongïakit ïabah ha ka lyngkor ha ka synshar trai ri, teng teng ngi shu leh thurmur kumba ong ki longkmie ba ngim don ïa kata ka saiñ pyrkhat kaba janai. Na kata ka daw ki don ki riew rangbah da ka burom tang ba ïa bishni shimet ngi kloi ban bret sharud ïa kata ka saiñ pyrkhat. Tang ba ngam sngewtynnat ïa u A u B, nga kloi ban ïeh sharud ïa ka bha ka miat jong ka jylla, ïa ka bha ka miat jong ka imlang sahlang hi baroh kawei. Kiba bun na pdeng ki samla jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi da kaba sngewsih nga nud ban ong ba ngi la lem ha kata ka saiñ pyrkhat, kata ka idea ka jong ngi, kata ka saiñ pyrkhat ka jong ngi ka la lem naduh na ïing. Ym myntoi shuh ban pule kot lada ïakhun exam hana la dom don pisa ym ïoh kam. Ngi la lem naduh na ïing, naduh na rympei ïing. Ym myntoi ban ïaleh football ban practice bha namar ym shah select. Ki la don sa ki bahaïing basem ïa kurup lang hangta, ïa ai mynsiem lang ban pynhiar ïa u khynnah samla bad ïa ki briew ki jong ngi. Kane ka saiñ pyrkhat kaba la lem lypa, kaba la tieng lypa, kaba la pdiang lypa ïa kata ka defeat, ka dei ka saiñ pyrkhat kaba u Bah Bul um shym la hikai ïa ngi. Ha ka synshar khadar ma ngi dei ka deficit budget state, hap khrong na kata ka sorkar India, ym long shuh ban ïaleh pyrshah ïa ki aiñ bad ki policy jong ka ri India. Kane ka dei ka saiñ pyrkhat kaba ngi hap ban bret sharud. Kane dei kawei kaba ma ngi ngi celebrate, kane ka dei kawei kaba ngi observe, bad kane ka dei kawei kaba ngi pyrshang ban pynjanai ïa lade ban im.